Kublai shibun ye pi baro bat ki pidang song bhai pi share kan ka channel wala da pi dei ki badang thamai song bha ban subscribe ye kan ka channel na langwer pai kublai shibun sa shin pat ni pidang song bhai pi baro pada kan ka kenti ngir ra shapi ye ki jing tu khana shaphang ka Pylleng Ksiar shin ladon wei unong ram uba shong basa hakawai ka nong red bat uba im sngi hagi lingkha man la ka sngi bat u long ru ubreu ubari jingri te hagawai ka sngi kat ba udang pen khoi ka wai ka sem siar ula shem pen ban ye ka wai ka Pylleng ka barong stem bat habaulo shim mi ka ta ka Pylleng u shem ba ka ta ka Pylleng ka long ka Pylleng Ksiar ula kaman shi ka dai e bat man ka sngi ulai shi ka ta ka sem siar balomi kita ki Pylleng Ksiar ki bagas iar jong u kalakha bat kumta kapor kalanang yai bat ulas dang ban impohu da ka ba u yo bandi ye kita ki Pylleng Ksiar henrei ka jing kwa raha bat ka jing lalot ka jong tau breu ula perkhat kum no ngan le bangan yo khambun bat bangan ruspa kham kuloi te ha ka wei ka sngi ula rai bangan pa un shu ot no ye ka ta ka siar bat ba un shim lut no e kita ki Pylleng Ksiar ki badan hakpo jam kata ka siar pose hadin ba ula ot mat pharia lengkhot ya kata ka siar u sham ban ba om sham ladon e hakpo jam kata ka siar bat hangta ula sa ha ka babe bat khuslai marwei kane kalong ka jingitu khana ka balengkot hendrei ngi sham ba hangni kadon ke jing sneng bat ke jing hikai naga benta ka long breu man breu bun sin ka jing long breu ngim ju sngo hun langiyo katno ru henrei to sngo hun phi hakano ka benta ka bau blai ulabu ye phi ka jing sneng ka jing kwa raha bat ka jing kwa lalot kalam sha kalanot kublai shibun